Khublei phi baroh, ka kyrteng jong nga dei Premika Marchang. Te mynta ha kane ka por, nga wan ban batai ïa phi shaphang uwei u apps lane u sticker. Bad shuwa ban ïaid shakhmat, to ngin peit ïa kane ka video mo. Okay. Te katkum katei ka videos kaba phi la ïohi, ka dei ka jingshisha haba baroh ka ri India mynta ki la pyndonkam ïa une u sticker ha ki kali khnang ban lait na ka jingeh ha kaba ïadei bad ka ïaid ka ïeng ki kali ki jong phi. Bad kaba lah ruh ban pynaram ïa phi haba bun ki liang, ym tang ïa kata hynrei ki dang bun ruh sa kiwei pat kiba ïadei bad une u sticker. Ïa une u sticker phi hap ban tah ha ka kali ka jong phi, bad phi hap ban scan ruh lyngba u apps, bad uta u apps u dei u Daddy's Road. Bad ïa une u sticker jong phi bad u apps jong phi, phi lah ban ïoh hadien ba phi la dep register. Bad ka ai jingmyntoi ruh shibun na ki bynta ki kali ki jong phi, bad kumjuh ruh ïa kiba ha ïing ha sem jong phi. Phi lah ban register ïa lade ha ka dor kaba biang eh. Kumta nga khot nga wer ïa phi ki paidbah baroh ba phin wan register noh kloi kloi, bad lada phi don kano kano ka jingkylli lane da phi kwah ban tip kham bniah shaphang une u apps, phi lah ban call lyngba une u number 9366201126. Khublei shibun.